como Chief Estate Member yang ka Council hat ni Singapore panpau ya kejing snosi bagi jing so kendit banyak snow ya ke kubur halo kejing klat no jong badeng HS lah bagi jukat it belalong teng ru CM juga ni ka Council ke jongi dang ha ni ka tem kepada sudah kendiat nilai i ya ka jing trikam jong ba sela nadu ki snem ki por ki bau dang long kum MLA bat kawe ka banga itanat yu kalong ba ulong u nong yalam u bala ban penki yu pai ba u bodan ka to ka sap kumo kumu oritor ani kumu nong keren pai ba u ba nala ban ong u ba tebet bula ban penki ya ka man sim jong pai ba la ban penki ya ka do no pai ba na thai phia kan mau ba akapor ba ba sela ila ong ba ngan song thai no na ka politics ila ja si po den re la da di kiwi sim belaja kamu laja unung kun don bakan mau su den re mai i hat hadim belaja ka tu kan isnam ru iwan phai biang saka madan politics ibi su pai ba oki tang su keren mai tang su wara mai ki isu kat tu kan itali pai ba oki tani ka ni ka sap ka ba uble ulai phlai i ka ba ar ka long ba komusi am hang ni ngai i bau la long u we na ki CM batbet wara ru kat tu kan ni ki an ki bala pen ki wat ya ka jai ban riu wat ya ka state hi baro awai dengan semua pegalong ke cingduk ke bakrau ini ngan nang perkhat ba ngidang ya keren dang hagi ni kendiat banai gitu la dep bagi WhatsApp nganang ong ba ngadon kam ya pi ba kinong we ni ki nong ai but yang ngi nong ai men sim yang ngi dan re gani gari kamon ke jong ublei ya ke bangi ke ki priu ngi mla pan patai kan isu pediang bet mangapa ya ke jing ngulem nak yang ke jonga ba nak yang council bro ko we syai lok ki kun ki sil ki bahaya yang sembaro kemudian kecing ada ibu ni orang ba kalau kecing kelat kecing i ba ni duai bo blei ai i ka jing jat hai ke bo bom cukup dia buat kita satu pihak kuno pihak katem sim tak sini alana ka we ni ki bil ka ba kani ke isi kala adep sim kia ba kata ka de ka klan bil ka ba i lawan ra te menta ka don haka nila ai haka we ka komiti ka bala kli dei ba bindu em lanong menta ka dang ya ka jinge keren haka liang ka jongki ka komiti ka bakarpang man study namar ka ni ka bel ko mapitip la de pasang ni den re ka la let su gubernur ka wan phai biang den ata ka daw ngi don kamban pen baha ka tu ni na lor ka e ka ba ilalam khmat na ka liang ka jongki den ka liang ka jongki ngi na pediang ngi nang budin ka tu ka linet bil ru ya menta ka kadang don sa batu gubernur ngatai kampa wan phai te tang si wan phai lada ngan sapek ngan sacek balada kalawan phai baka message su lada umpat approve lu nak yang ka jungi min sapek ke ka bangi de banda wat ha ka por ka ba longshu kum u nong mi khmat pai ba belejit lu pai ba ngai wat ha kini ki khendiat banai ki beladap ulong ubriu sya uba klo don men sim ban no senyang nak benta ka jat ban riu ka jungi wat ha pedeng ka jing sitom ka budon ru ulami sekhmat ban form ya ka to group ka bangi ong ka sur pai ba ha ka ba ulale keleng ban ai jing rap hakum ka ni ka por khamtam ka ba niele panyada nak benta uni jing pang COVID-19 te udon si sya ka man sim ba ka long ka jing do ba krawi kita